jingpule na jiti beningkong uyo anes bukun kalanong kabaar kadkot katra hadu arpuwe. Gokun junga kini kilong kisni kibakhadu. Bad kumba layo smo bau Chris lamler unsawan minta bun ki Chris lamler kilawan. Kumta ngite ba kilong kisni bakhadu. Hakajing shisha kini kibriu kim julong ki jongi nagata kadau kila petno nangi. Nabalada kilong ki jongi kinjin dalayay ne badni Henry kila petno ba undu pau shai ba magi baro kim julong ki jongi Henry yapi la pensle da minsim bukun bad piteb ya ki baro ngatho hapi namar ba pimteb ya kajing shisha Henry namar ba pi latem ya ka bad kajing lamler kamlom na kajing shisha ktien jong utrai kasam khandai pun riu kadkhot iwe hadu ar bat khatwe hadu khatlai durwai kajingwai bathimai ha utrai durwai ha utrai phi kaparthei baro durwai ha utrai tukir khu ya kakirteng jongu to pin bana man kasni ya kakhubor babha bab ula pen im yengi to ki beneng kin kemen to kaparthei kan shat kemen to kaduriau kan kirhu bad ki basyong haka baro to kalum kawa bad ki badan haka kin shat kemen ki ding klau jongka kin risa kemen hakman utrai nabau uwan ban bishar ya kaparthei un bishar ya kaparthei da kohong padya ki jait ben riu da kajing shisha ka gospel kat kung uyo anes bukun kalanong kamaningkong kadkhot iwe hadu khatra habas dang kaparthei ktien kaladan baru Blei bar kalalong Blei nadu basdang ktien kaladon bad Blei daka Blei ulathau ya ki baro bar klem maka shem lathau ruem ktien kalong katlong jong kajing em bad kani kajing em kalawan lam kajing shai ha kibriu kajing shai kayai ten shan ha kajing dum bad kajing dum kam shem la ban pelem yaka Blei ulapha unong lam ktien ubriu ubakerteng uyo anes ulawan ban pen bana bad ban saki ya kajing shai babaro kin yo nget lingba jong dei mo kata kajing shai Henry ulong tang usaki ya kajing shai ktien kalong kajing shai bashisha kajing shai kabawan ha kaparthei bad kabapen shai ya kibriu baro kaladon ha kaparthei padya kaparthei lathau maka penban kaparthei kamshem ithu yaka kalawan shala ki jong Henry kibriu la jong kimshem padam yaka Henry yakito ki balapdang yaka bat langet haka kala ai kabor ban killa long ki khun jong Blei ya ki ba lakha na kasnam lemne na kamon jong kado lemne na kamon jong ubriu Henry na Blei kaktien kalawan lingdo bat kala shongsa batngi la yo ya kaburam jongka kabadab da kajing bat kajing shisha kaburam kabayade dur bad ukhun bamarwe jong ukpa uyo anes ulayeng sakhi ya uda kabaperta de shapang une bangalaom uwan adin jonga Henry ukam kraw ban yanga namar uladon shwa ba unkha yanga na kajing dab jong ni baro nilayo pediang ya kajing halor kajing Blei ula ya ka lingba Moses Henry kajing ba kajing shisha kilawan lingba Jesu Christ ompat judan manu ubalayo ya Blei tang ukhun bamarwe jong Blei ubaju ya shania ha kashadem jong ukpa ula pen ithu ya ka gospel jong utrai